Kumta ruh kan long ka ktien jong nga kaba mih na ka shyntur jong nga. Kan ym wan phai thylli sha nga, hynrei kan pyndep ïa kata kaba nga thmu, bad kan leh ïa kata kaba nga la mang ïa ka ban leh. Na ka kitab Isaïah, ka lynnong kaba 55, dkhot kaba 10 haduh 11. Ngi sngewnguh ïa me ko Trai Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Trai Jisu. Ngi ïaroh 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 ïa me ko Trai Jisu. Te shuwa ba ngan sdang ïa kata ka phang pdeng kaba nga la buh ha kane ka por, ha kane ka janmiet kaba mynta, nga shu kwah ban pynkynmaw ïa phi ba nga ïeng hangne ym dei ïa kum uta u nongïalap uba khynnah mo, une uba stad ha, ma phi lehse phi lah ban ïa mutdur ïa nga ba i Bah Aibor lehse u la nud ban ïeng ban shim ïa kane ka bynta katkum ha kane ka jingïaseng parish. Te ngi kyrmen ba Trai i la long iba la stad bha, em, ta ka jingmut jong phi ka dang long kaba bakla. Namar balei nga ong ïa phi kumta? Namar ba ka sien kaba nyngkong ba nga ïeng hangne ha kum kane ka jingïaseng parish, ha kane ka parish Nongmynsong jong ngi. Te wat la katta ruh, kiei kiei kiba ma nga nga pynkhreh ïa phi ha kane ka por, ngam kwah eh ba kine ki dak jong nga kiba nga la thoh ha kane ka diary ba kin sahkut tang ha nga marwei. Mo, kumba u Isaïah u ong, kan ym wan phai thylli sha nga, hynrei kan pyndep ïa kata kaba nga thmu bad kan leh ïa kata kaba nga la mang ïa ka ban leh. Te nga kwah ba ïa phi iwei pa iwei ruh kiei kiba ma nga nga thoh bad nga pynkhreh na ka ktien ka jong U Blei, nga kwah ba kan thoh ruh ha ki dohnud jong phi ha kane ka janmiet kaba mynta. Kin ym wan phai thylli sha nga, hynrei ba ki kwah ba kiei kiei kaba ma nga nga sam ïa phi kane ka janmiet kan thoh ïa ki dohnud jong phi. Ba sngap, kiba sngew ïa kaei ka ktien ka jong U Blei, lyngba u shakri barit jong phi na ka bynta kane ka por bad kane ka khyllipmat kaba mynta. Te shuwa ba ngan poi sha ka phang, shuwa ba ngan jied ïa kane ka phang bad kane ka subject kaba ma nga nga shim ha kane ka janmiet kaba mynta, nga la shu pyrkhat bad nga la ïoh ka jingtip lypa la shi bnai, ong i babu rangbah balang jong ka CMC Dongkamon, ha katu ka sngi kaba ngi don ka jingïaseng parish hapoh Muda. Te nga la ïoh ka por kaba biang hi, te nga la shu pyrkhat bad puson ïa lade kaei ka phang kaba ma nga ngan shim ha kane ka sngi bad kaei kaba ma nga ngan kren na ka bynta jong phi. Te ha kawei ka janmiet nga shu pynlong ïa jingduwai ba lyngkot na ka bynta U Blei un phah ïa nga ïa U Mynsiem Bakhuid, kaei ka phang bad kaei ka jingpule ba nga dei ban shim ha kane ka janmiet. Te hadien ine i jingduwai ba lyngkot jong nga, nga shu plied ïa ka jutang kaba thymmai hi, mar shu plied nga lap noh ïa kane ka gospel kaba ngi la ïohsngew mynta ka janmiet, kiba la pule sngewtynnat da iwei i samla jong kane ka CMC, kata ka dei na u Mathaios ka lynnong kaba 6, ka dkhot 1 haduh 6, 16 haduh 18. Te mar shu ïoh ïa kane, nga shon ha lade, nga ong ba ngan dei ngan shim beit ïa kane ka phang, namar ba ka dei ruh ha ka por Lent, ka dei ruh ha ka, ba ngin sa jam ruh ha ka taïew kaba khuid. Te nga shim ïa kane ka phang ha kane ka janmiet na ka bynta jong phi iwei pa iwei ha kane ka janmiet kaba mynta. Ka phang kata ka long kine ki lai tylli hi ki paia, lane kita ki lai tylli ki jingbam mynsiem kiba ma ngi kum ki khun Khristan ngi dei ban ïoh mad ha kane ka aïom Lent bad ha kane ka taïew kaba khuid. Kita ki lai tylli ki paia, lane kita ki jingbam mynsiem kaba ngi dei ban ïoh mad ha kane ka aïom Lent bad ka taïew ba khuid hi, ka dei kaba nyngkong hi, ka dei ka jingduwai, kaba ar, ka jingshah jingit, bad kaba lai, ka dei ka jingleh kam isynei jong ngi. Te ngan pyrshang katba lah la i jong i bor, ngan batai khyndiat khynsoit iwei hadien iwei pat. Lada ka jingkren jong nga ka la long jrong than, nga kyrpad ïa phi sngewbha ba phin ïarah kti namar nga ïohi hi namar nga ïeng ne jrong. Te lada ka jingkren jong nga ka biang ruh phin ïa, kumba nga la ong hi, ba phin thoh ha la ki jong ki dohnud. Ngam kwah eh ba kan sahkut ha ka jingkren jong nga marwei ha kane ka janmiet, hynrei kaei hi kaba ma nga nga la pynkhreh kat lah kat ïai na ka bynta ka burom jong U Blei, kan leit ruh sha phi iwei pa iwei. Ba phin ym leit phai thylli sha la ïing la sem, hynrei ba phin rah ïa ki kum kita ki jingbam mynsiem ha ka jingim jong phi kaba man la ka sngi. Te ha kane ka por nga sdang ha ka Phang ïa kaba nyngkong hi kata ka jingduwai. Teng teng ha ka jingim jong ngi kum ki briew ngi ong ba kane ka jingduwai ban puson bad ban kham sngewthuh ban ngam jylliew bha shuh shuh. Ngi dei ban kylli ïa lade kaei ka jingduwai na ka bynta jong ngi. Lane kiei kita ki jingduwai kiba ma ngi ngi dei ban duwai. Kine ki jingkylli nga buh na ka bynta jong phi, ym dei ba phin ai jubab ïa nga ha kane ka por. Hynrei nga kwah ba phin jubab ïa la ki jong ki mynsiem, ïa la ki jong ki dohnud. Ba ngin ngam jylliew, ngi dei ban buh kata ka jingkylli kaei ka jingduwai na ka bynta jong nga. Lane kiei kita ki jingduwai kiba ma ngi ngi dei ban duwai ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi. Khyndiat ba ngan puson, ba ngan ngam jylliew ïa kane ka jingduwai na ka bynta jong phi iwei pa iwei. Kumba u Jisu hi u la ong na kane ka gospel mo. Ha ka dkhot kaba 9 u ong, haba phi duwai, phi dei ban ong kumne, Ko Kpa jong ngi uba ha bneng. Kumta ter ter ngi tip ïa kane ka jingduwai, kumba u Trai Jisu hi u la hikai ïa ki apostol. Te ma nga bad ma phi ruh haba ngi duwai, ngi duwai ïa kane ka jingduwai, kumba u Trai u la hikai ïa ngi iwei pa iwei, kumba u la hikai ïa ki apostol. Te ngi sngewkwah ban ong hangne shuh shuh ka jingduwai, kaei ka jingduwai. Bad ngan jubab khyndiat khynsoit bad kiei kita ki jingduwai kaba ma ngi ngi dei ban duwai. Kaba nyngkong hi ka jingduwai na ka bynta jong nga bad jong phi hi ka dei ban long kata ka jingduwai kaba pynkhuid ïa ka jingïohi ba shapoh jong ngi. Kata ka dei ka jingduwai. Ka jingduwai ka dei ban long kata kaba pynkhuid ïa ka jingïohi kaba shapoh jong ngi. Kaei kita kaba shapoh jong ngi hi, ka dei kata ka dohnud jong nga bad jong phi. Ngi dei ban ïohi ïa kaei kita kaba na shapoh ka jingduwai kaba ma ngi ngi duwai. Bad katto katne nga shim na ka jingkren lane ka jingthoh jong ki riewkhuid bad ki riewkhraw kiba kren bad kiba batai shaphang ka jingduwai. Katkum une u Clement jong ka Alexandria u ong ïa kine ki kyntien shaphang ka jingduwai. Ka jingduwai ka dei ka jingïakren bad U Blei. Ka jingduwai ka dei ka jingïakren bad U Blei. Kumjuh ruh nga sngewkwah ban ai nuksa ïa phi iwei ar tylli i nuksa. Lada ngi don hapdeng ka jingshitom, ngi duwai ïa U Blei, ngi lah ban ong ïa kata ka jingduwai ka dei ka jingduwai kaba U Blei u ai jingkoit jingkhiah ïa ngi. Lane haba ngi donkam ïa ka jingkylla kaba mut, ngi lah ban ong ba ka dei ka jingduwai ba ngi pan map na U Blei. Bad kumta ter ter, kita ki dei ki jingduwai kiba ma ngi ngi dei ban duwai lashai ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi. Bad bun bah ki jingduwai mo, ki jingduwai kiba ma ngi ngi don ha ka lynti bneng. Katno ngi long kiba don bok ma ngi ki Khristan Katholik ba ngi don lut ki jingduwai ha ka lynti bneng. Hynrei katno ngut eh na pdeng jong ngi ngi ju kynmaw ban peit barabor ïa ki jingduwai kiba don ha ka lynti bneng. Lada phi long barabor kiba smat ban peit ïa ka lynti bneng, phin sa lap lut ki jingduwai aïu aïu ki don hangto. Ngam lah ban batai lut ïa ki namar ka por kam shah. Hynrei phi tip hi ki jingduwai kum ka jingduwai shuwa ban bam ja, jingduwai shuwa ban thiah, ka jingduwai ynda la khie thiah, ka jingduwai shuwa ban trei, ka jingduwai ynda la dep trei. Bad kumta ter ter ki jingduwai ki bun ha ka kot lynti bneng jong ngi. Lada ngi long barabor kiba smat ban duwai bad ban peit ïa ka kot lynti bneng. Kita ki dei ki jingduwai kiba ma ngi kum ki khun Khristan ngi dei ban im ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi, khamtam eh ha kane ka aïom lem. Bad shuh shuh na ka kyntien jong kane ka Teresa jong ka Avila bakhuid ruh ka ong ïa kine ki kyntien shaphang ka jingduwai mo. Ka jingduwai ka dei kata ka jingïakren hapdeng arngut ki briew. Mano kita ki arngut ngi lah ban kylli? Dei ma nga bad U Blei, ne dei ma phi bad U Blei? Dei kita ki arngut kiba ngi ïakren bad U Blei. Arngut ki briew ki ïakren. Kata dei ma nga bad U Blei, lane dei ma phi bad U Blei. Ka Teresa jong ka Avila bakhuid ka ong, ka jingduwai ka dei ka jingïakren hapdeng arngut ki briew. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Bad shuh shuh ngi ïohsngew katkum u Mahatma Gandhi, ngi tip ba u Mahatma Gandhi um dei u Khristan. Bad ngi tip ruh ba u dei u kpa jong ka ri jong ngi. Hynrei wat ma u hapdeng ka jingbymlong Khristan jong u ruh u burom ïa ka jingduwai. Bad u tip ka jingduwai ka mut aïu. Te katkum u Mahatma Gandhi u ong ïa kine ki kyntien. Ka jingduwai ka dei u shabi jong ka step bad ka tala jong ka miet. Sngap, wat une u bym dei Khristan ruh u tip ka jingduwai ka dei kaei. Uei uta u shabi jong ka step? Nga shu lah ban batai ïa phi khyndiat khynsoit. Ngi lah ban ong ba shuwa ha ka por ba ngi khie na kaba thiah, nyngkong eh ngi dei ban kynmaw ïa U Blei. Ban plie ïa uta u shabi jong ngi lyngba ka jingduwai jong ngi. Shuwa ba ngin sdang ïa ki kam ki jam jong ngi ha ka sngi baroh shi sngi. Uta u dei u shabi jong ka step, kumba ka dei ka jingduwai jong ngi ha ka por ba ngi khie na kaba thiah. Bad ka tala jong ka miet. Ka tala ruh ka dei ka jingduwai ka jong ngi. Ba shuwa ba ngin thiah, ngi ainguh ïa U Blei na ka bynta ka jingkyrkhu jong u ba la theh sei halor jong ngi baroh shi sngi. Ha ki kam ki jam, ha ki jingtrei jingktah, ki jingïaid lynti jong ngi, ka dei ka jingdon ryngkat jong U Blei. Te ngi ainguh ïa U Blei bad ngi khang ïa kata ka tala miet jong ngi shuwa ba ngin thiah ngin dem. Shuwa ba ngin thiah ngin dem, ngi khang ïa kata ka tala. Kata ka tala ka dei ka jingduwai jong ngi ïa U Blei. Bad shuh shuh une u John Wesley u ong shaphang kane ka jingduwai. Nga don bun kiei kiei kiba nga hap ban leh, bad nga donkam ban duwai bun kynta shuwa ban leh ïa ki. Sngap. Nga don bun ki kam, ma nga bad ma phi ruh mano ngim lah ban kiar na kita, ngi bun ki kam ki jam. Namar balei? Ngi hap pynbiang ïa ka ïing ka sem, ngi hap peit ïa ki khun ki kti, ngi hap kamai kajih ban ïoh ka bam ka sah. Hooid, ngim lah ban kiar na kita. Hynrei wat hapdeng kata ka jingbun kam jong ngi, hato ngi ai bun por ne em pat de ïa U Blei ruh ban duwai shuwa ba ngin leh ïa kita ki kam ki jam, kumba une u John Wesley u ong. Bunsien kane ka kyntien jong une u John Wesley ka pynpuson ïa nga bunsien ba hapdeng ki jingbun kam jong nga kum u briew, teng teng ha ka jinglong briew jong nga, nga klet ban ai ka por ban duwai ïa U Blei. Teng teng nga klet ban ai por ïa U Blei. Haba nga puson ïa kine ki kyntien jong une u riewkhraw ba ong ïa kine ki kyntien, teng teng ka pynpuson ïa nga bad ïa ka ïing ka sem jong nga. Bunsien ngi beh ïa ki kam jong kane ka pyrthei, hynrei pat de ngi klet ban ai por ïa U Blei. Ha ka jingïaid lynti jong nga kum u briew, kum u Khristan Katholik, bunsien ba nga shah ïohsngew ha ïing ha sem nyngkong eh bad ki paralok ki parajor bad ka jingtrei jingktah. Haba nga ïakren shaphang ka jingduwai, bunsien nga shah ïohsngew ïa kine ki lai tylli ki kyntien. Kata kaba nyngkong hi ka ong ba ngam nang ban duwai. Bad ba ar nga ïohsngew ngam don por ban duwai. Bad kaba lai kaba nga shah ïohsngew, ki ong nga lehraiñ ban duwai. Khyndiat ngan shu pynsngewthuh ïa phi khyndiat ïa kane mo. Kaba nyngkong, balei ngi ong ba ngim nang ban duwai? Balei? Para briew ngi lah ban ong ngim nang ban duwai, to ngi dei tang ki briew, ngim sngewpher ïa kata. Hynrei lada phi ong ïa U Blei ngam nang ban duwai, U Blei nga tharai un sa dom, un sa leh ïa kumba leh ïa ka Sodom bad Gomorrah ruh tharai. Nga shu mutdur ha ka jingim jong nga. Lada ngi ong ïa U Blei ngam nang ban duwai, ka mut ngi la thok, ngi la shukor ïa U Blei. U Blei u la ai ïa nga bad ïa phi ka jingmut jingpyrkhat, ka jabieng, ka khot met khot phad kaba biang. Te balei ngi ong ïa U Blei ngim nang ban duwai? Ha kano ka rukom ngi ong ïa U Blei ban duwai? Ngam ong hangne ba ngin hap ban duwai da ki phew phew kynta lane da ki kynta. Hynrei ki kyntien kiba ma ngi ngi duwai ki lah ban long tang shi kyntien ar kyntien ruh, kata ka la dei ka jingduwai na ka bynta jong ngi. Lada ngi duwai ïa U Blei tang shi kyntien ar kyntien ruh, kita ka dei ka jingduwai. Naduh ka mynsiem, naduh ka dohnud. Kum ha kane ka gospel kaba mynta ruh U Jisu u ong, haba phi duwai wat long kum ki arsap. Ki arsap phi tip hi ki ïeng ha ki jaka ïew, ki jaka surok, ki duwai ki phew phew kynta, ba ki mut ba U Blei un sa sngap ïa ka jingduwai jong ki. Em, hynrei kano balei ki duwai kumta? Namar ba ki shu duwai tang ka rmiang shyntur te. Ka dohnud jong ki pat ka jngai na U Blei. Ka dei kata kaba U Blei u pynlong, un ong ïa ki, ki riew arsap. Te ma nga bad ma phi ruh, lada ngi ong ba ngim nang ban duwai, u mut ba ngi la thok noh shkor ïa U Blei. Nga tharai kata ka diengphna ngi nang hi ban duwai. Ngi shu ong ïa U Blei khublei shibun, lane ngi sngewnguh ïa U Blei, ngi nang hi tharai ban duwai. Kata ka dei ka jingduwai na ka bynta jong nga bad jong phi iwei pa iwei. Bad kaba ar, da ong ba ngim don por. Kawei kaba pynpuson ïa nga ruh ka ong ha kane ka juk kaba mynta, kaba ma ngi kum ki briew ngi ïa beh. Ngi ong beit ngim don por. Nga shu pyrkhat ka ïa lade, U Blei u la ai ïa ngi 24 kynta. 12 kynta, kine ki minit, ki second ki shu ïaid kai. Nga tharai U Blei u shu ai kai mo ïa ngi ïa kane ka por ka kynta. Hato ngim lah seh ban ai ïa U Blei tang 20, 10 minit ha ka sngi? Kane ka jingkylli ka buh, ka pynpuson ïa nga ruh. Haba ngi ong ngim don por ban ong ïa U Blei, lada ngi ong ïa U Blei kam don por, ka mut ngi la thok, ngi la shkor ïa U Blei. U Blei ha kawei ka sngi un sa dom, bad un sa shim noh, nga tharai, ïa ka por jong ngi kaba ngi don baroh. Kumba ngi don por ban ai ki rongphong sngewbha jong kane ka pyrthei, lane kiei kiei kiba ma ngi ngi pynsngewbha ïa ka doh. Te balei te ngim don por ban ai ïa U Blei tang ïa jingduwai? Kata ka dei ka jingkylli. Balei ngin ong ïa U Blei ba ngam don por ban duwai? Lada ngi ong kumta, kumba nga ong biang, ngi la thok noh shkor ïa U Blei. U Blei u la ai te ïa ngi ka por. Lada ngi ong ngim don por ban bam, nga ha jingsngew jong nga nga ong, nga kmen palat namar balei u khaw nang neh slem. Hynrei lada ngi ong pat ngim don por ban duwai ïa U Blei, ngi la thok, ngi la shkor ïa U Blei. To ngin ïaleh ba ngin ym ong ïa kine ki kyntien ïa U Blei. Ngam thew eh ban ong ba ngi hap da ban ai jingduwai ha ki jaka kiba heh lane ha ki rynsan kiba heh. Hynrei ka thew kumba ka ktien ka jong U Blei hi, haba phi duwai, rung ha ka khappud lip jong phi, khang ïa ka jingkhang jong phi te. U Blei uba ïohi kaba rieh un siew kylliang ïa phi. Kata ka dei ka jingduwai na ka bynta jong nga bad jong phi ba ïeit ïa U Trai Jisu. Bad kaba lai, ba ong ba ngi lehraiñ ban duwai. To ngi lah ban ong ki para briew, lehse ngi lah ban kyrngah ïa ki nongïalam balang ba ki phah ban ïalam jingduwai ïa ngi ha ki jingseng ïing, lane ha kino kino ki bynta. Ngi lah ban ong ïa ki namar ba ngi ki kum ki nongtrei balang, ngi dei tang ki briew. Phi lah ban ong ïa ngi, ngi lehraiñ. Hynrei kawei nga kwah ban ong ïa phi, ïa U Blei da lei lei wat ong ba nga lehraiñ ban duwai. Da lei lei ïa U Blei wat ong ba nga lehraiñ. Kumno phi ong ba nga lehraiñ ban duwai ïa U Blei? Da lei lei ngin ym ong ïa U Blei ngi lehraiñ. Phi lah ban ong ïa ki briew, phi lah ban ong ïa i mei i pa jong phi, phi lah ban ong ïa ki hynmen ki para jong phi, nga lehraiñ ban duwai. Kata kam pher namar ma ki ruh ki dei tang ki briew. Hynrei ban ong ïa U Blei nga lehraiñ, mut shisien ong ïa thok nga shkor ïa U Blei. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Haba ngi phai ruh na ka gospel katkum u Lukas ka lynnong kaba 8 ka dkhot 9 bad 13. U Jisu u kren ïa katu ka Pharisi shaphang utu u Pharisi bad u nongkhrong khajna shaphang ka jingduwai. Ha kaba u Pharisi u duwai kumno, u ong, nga ainguh ïa me ko Blei Trai Kynrad ba ngam long uba lorni, ba ngam long uba bamsap, ba ngam long uba thok uba shkor. Nga shah jingit shisien, arsien, laisien ha ka shi taïew. Nga ai ïa ka shi bynta na ka bhah na ka jingïoh jong nga ha U Blei. Bad nga long kumne kumne kumtai ter ter, ka jingduwai jong u kaba jrong bha. U pynksan ïa lade. Hynrei ka mynsiem jong u ka dei jngai na U Blei. Bad haba ngi phai ïa une u nongkhrong khajna bapli, uba jaiñ, uba riam ki jaiñ, uba jaiñ kumne kumtai, um nud wat ban rung hapoh ka temple bakhuid ruh. Um nud ban rung wat hapoh ka temple. Hynrei u ïeng shabar jong ka temple. Um nud ban khmih ïa la ki jong ki khmat. Hynrei u tied ïa la ka jong ka shadem, u duwai bad u ong, A Blei, to isynei ïa nga u nongpop. U Jisu u pynkut, U Blei u sngewtynnat ïa ka jingduwai jong une u nongkhrong khajna, namar balei? Ka dohnud jong u ka don bad U Blei. U duwai naduh ka dohnud, naduh ka mynsiem. Ym ba u shu duwai tang ha ki rmiang shyntur kumba leh utu u Pharisi. Hynrei u duwai shisha naduh ka dohnud, u sngewthuh ka jinglong pop jong u, u phai sha U Blei da kata ka jingduwai kaba ma u u duwai ha U Blei. Ka dei ban long kumta para bangeit ba ïeit, ka jingduwai jong nga bad jong phi ruh. Ngim dei ban ong ba ngim nang ban duwai. Ngi dei ban bud ïa ka nuksa babha jong une u nongkhrong khajna. Nga tharai ngi nang ïa ban tah ka dak ka diengphna na ka bynta jong iwei pa iwei ruh. Ne ngi nang ïa ban duwai shuwa ban bam. Ne ngi nang ïa ka jingduwai shuwa ba ngin thiah, ne da ngi la khie, ne shuwa ban trei ban ktah ruh. Nga tharai ngi nang ïa. Nga ong da duwai jrong than eh, ne tang shi kyntien ar kyntien. Dei ka jingduwai jong ngi dei ban mih naduh ka mynsiem, naduh ka dohnud jong ngi. Te ngan kut ïa kane ka point kaba nyngkong, lane kane ka phang kaba nyngkong. Na ka shithi sha ki Ephesos ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 18 ka ong, to duwai man ka por. Nga kyntu ïa phi ha kane ka aïom lem bad ha kane ka taïew kaba khuid. La kumno kumno ruh lada ngi long ki bym duwai ha ka jingim jong ngi kaba man ka sngi ruh, ngin pyrshang. Ngin pyrshang ban sdang ban duwai noh, bad ngin pyrshang ban ai por ïa U Blei khamtam eh. Ngin pyrshang ban ong hooid nga nang Blei, bad ngin pyrshang ban ong ba ngan ym lehraiñ shuh ban duwai ha kane ka aïom lem bad ha kane ka taïew kaba khuid. Ngi dei ban pyrshang ban duwai ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi. Ïaroh ïa me ko Jisu. Sngewnguh ïa me ko Jisu. Ha ka phang kaba ar ka dei kata ka jingshah jingim. Kane ka kyntien jingshah jingim haba ngi puson ka long kaba jylliew bha. Teng teng ha ka jinglong briew jong ngi haba ngi ïohsngew ïa kane ka kyntien jingshah jingim ngi la mutdur lypa beit ba ka dei ka jingpynshitom na ka bynta jong ngi, em. Lada ngi ong ba ka dei ka jingpynshitom na ka bynta jong ngi, ngi la long kiba bakla. Hynrei hangne nga ong ba ka jingshah jingit kam dei ka jingpynshitom. Ka long ka jingpynlaitluid. Sngap. Kam dei ka jingpynshitom na ka bynta jong nga bad jong phi mo. Ka balang kam shym la buh ïa kane ka aiñ, lane kane ka jingshah jingit na ka bynta jong ngi ba kan long ka jingpynshitom na ka bynta jong nga bad jong phi, em. Hynrei ka dei pynban kata ka jingpynlaitluid. Kaba ma nga bad ma phi kumno ba ngin ïajan shuh shuh bad U Blei. Ka dei ka jingpynlaitluid jong ka mynsiem jong nga bad jong phi kumno ba ngin ïajan shuh shuh bad U Blei. Haba ngi shah jingit, sngap, haba ngi shah jingit, ngi ong ïa la ka dohnud, tang U Blei hi u la biang. Sngap. Kata ka jingmut jong ka jingshah jingit. Ym dei eh ka jingshah shitom, kumba ngi tip U Jisu u Khun jong U Blei, u shah shitom 40 sngi bad 40 miet hapoh ri kynjah. Te ma nga bad ma phi ruh katno lei. Wat lada ngim lah ban shim bynta lang bad U Trai Jisu ha kine ki 40 sngi bad 40 miet. Hynrei ka balang ka buh ïa nga bad ïa phi ïa ki sngi ki ïa ha kino ki por ba ngi dei ban shah shitom lang bad U Trai Jisu lyngba kane ka jingshah jingit. Ki don lai tylli ki jingshah jingit mo, kiba ma nga ngan shu batai katba lah eh, khyndiat khynsoit ynda jrong than eh. Kita ki lai tylli kiba dei shaphang kata ka jingshah jingit jong ngi. Kaba nyngkong ka dei kaba ngi shah jingit na ka bynta ka jingbam, la ka long ka ja ka doh ne kiei kiei ki jingbam kaba ma ngi ngi bam. Kaba ar ka dei ngi shah jingit ïa ka jingdonriang. Bad kaba lai ka dei ka jingshah jingit na ka jingsarong. Te ngan sdang na kaba shah jingit na ka jingbam jong ngi mo. Kata ka jingshah jingit jong ngi ïa ka bam ka sa. Haba ngi ong ïa ka bam, ngi mutdur beit ba ka dei ka ja ka bam, kaba ma ngi ngi bam man ka sngi ha ka jingim jong ngi. Hooid, kata ka dei kaba ma ngi ngi mutdur. Hei na ka Salm kaba 115 ka dkhot kaba 13 ka ong kumne. Ka jingbam kaba kynja doh kam dei ban khang lad ïa ngi ban ïaid shakhmat sha ka jingim mynsiem. Sngap. Ka dei ka jingbam ba kynja doh, ngi sngewthuh ïa ka jingbam kaba ma ngi ngi bam man ka sngi. Kam dei ban khang lad pat de kein ïa ka jingim mynsiem jong ngi ba kan ïaid shakhmat. Sngap. Ka Salm 115 ka ong. Kam dei ban khang lad ïa ngi ba ngin ïaid shakhmat ha ka jingim mynsiem. Salm 115. Da ka jingbam kaba ma jingshah jingit jong ngi na ka jingbam. Kiei kita ki jingbam kaba ma ngi ruh ngi dei ban shah jingit ka jingim jong ngi. Ki nuksa kiba rit eh mo. Na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Don lehse na pdeng jong nga bad jong phi, ki long kmie ki long kpa kiba ngi sngewtynnat ban bam ïa ka jingbam, khamtam ïa kane ka juk kaba mynta mo, jingbam fast food, kane ka jingbam surok, mynta ka jyllei bha. Ki khiew ja ha ïing ruh mynta ngi, Ha ka jaka ba ngin thied ki khiew ja kiba ngiam 2 kilo, 3 kilo, mynta ngi hap thied beit tang ki khiew ja ba 1 kilo, ba 1 kilo. Namar balei? Bun sien ha teng teng ïa bam palat ïa kine ki jingbam surok, teng teng ka ja ruh ngim bam shuh. Nga shem ïa ki khun lade ruh ha ïing. Teng teng ngi dang ïa la ai than ïa kine ki jingbam kai, la dap lyer ne. Kim bam shuh shaei ka ja, kim treh shuh ban bam ka ja. Te ha kum kane ka aïom lem, kaei kaba ngi dei ban leh? Ka nuksa kaba rieh na ka bynta jong ngi mo. Kumba ngi ki rangbah, shu ai nuksa. Lada ngi shait bam kwai lane ngi dih duma sikret, ngi dih kiar ruh nga ong beit phak phak mo, shu leh ra ngi shynrang ngi leh beit ïa kata. Ngim lah ban len. Ngim lah ban len, ngi leh beit ïa kata. Hynrei ha kane ka aïom lem bad ha kum kane ka por taïew bakhuid, lada shu buh ha kine ki sngi ki bym dei ki aïom lem bad taïew bakhuid, ki pynlut lehse nga ai nuksa 500 shi sngi. Te nga sngewkwah ban kyntu ïa phi ha kum kane ka aïom lem, ha kumno kumno ruh ngi dei ban pynlut noh tang 200 tyngka. Kaba tam ngin buh noh sha U Blei. Ki mat ïa duh kamai khyndiat khynsoit kine ki nongdih wine store, kine ki nongdih duma sikret ruh, ym lei lei da kane ka aïom lem. Ma ki ruh ki sngewthuh ïa ba ka dei ka aïom lem. Te ngin ïa pynduna kamai kajih na bynta jong ki ruh kam lei lei. Ngi sa ong ngin sa sdang biang, ngi da la kut ka aïom lem. Ngi lah ban ong ïa ki kumta. Ngi ban pynduna mo, kata ka nuksa babha na ka bynta jong ngi. Lane ka nuksa ïa phi kum ki longkmie ruh. Phi shu khlaiñ bha ban bam duma ne ki khoini, ki raja, ki rani ne ki bun jait ne ki jingbam kiba mynta. Phi lah, lehse ka shi sngi ki pynlut 200 tyngka na ka bynta kine ki jingbam. Te phi lah ban pynlut noh lehse shi 80 tyngka ka shi sngi, bad ïa katu kaba tam phi lah ban ai noh ïa U Blei. Ki mat ïa duh kamai kine ki nongdih duma, raja, ki kwai khoini ruh, ym lei lei de kane ka aïom lem, taïew bakhuid. Hynrei phi pat de phi la leh na ka bynta ka burom jong U Blei. Ym dei kein ba phi leh da ka jingarsap pat de, phi dei ban leh pat de da ka jingkylluid mynsiem, ba phi ïeit ïa U Trai Jisu, ba phi shim bynta lang ïa ka jingshah shitom jong U Trai Jisu. Ne ka nuksa kum ïa phi ki khun samla mo. Ba shu ïeit bha ban leit bam alu muri, alu chana, ne kitu ki jingbam ngam da tip kyrteng bha. Hynrei nga shu ai nuksa na ka bynta jong phi. Ha kum kane ka aïom lem, ong ïa utu u nongdih alu muri ne utu uba phi shait leit man man ka por. Ngan pynduna kamai noh ïa phi ha kane ka aïom lem. Ha ka jaka ka ngan bam 50 tyngka ha ka shi sngi alu muri, ngan bam noh tang 20 tyngka. Ngan buh noh 30 tyngka na ka bynta U Blei. Ne kitu kiba shait smat ban leit bam momo, ban leit bam chow restaurant ruh. Ïa ong ïa kitu ki nongdih jingdih ba mynta u bnai ne mynta ka aïom lem ngan pynduna noh ïa phi. Wat sngew ei ei, ngan sa pyrshang biang ha da la kut ka aïom lem. Kito ruh kin ym sngew ei ei namar balei, phi leh na ka bynta ka jingbha jong phi te. Ym dei eh ba phi leh na ka bynta ka jingbha jong kiwei. Hynrei phi leh na ka bynta ka jingbha lade. Kata hi ka dei kaba ma nga bad ma phi ngi dei, ym dei eh tang ba ngi shah jingit ïa ka bam ka ja, hynrei kine ki jingbam kiba ma ngi ngi sngewtynnat, ngi dei ban len ruh ïa lade ha kum kane ka aïom lem. Te nga sngewkwah ban ïathuh ïa phi ka jingjia kaba shisha kaba ma nga nga ïoh mad ha ka por ba nga dang sah hostel. Namar ma nga naduh ka por ba nga dap 9 snem nga im bad ki phadar ha hostel. Te ha kane ngi ynda ngi la dei kine ki aïom lem, aïom lem, haduh la poi ki man ki sngi sngi Thohdieng. Te ki phadar bad ki brother ki shait pynshet noh ïa ngi. Hynrei man man ka sngi te ngi hap shet hi ma ngi khynnah hostel. Te hynrei ka sngi Thohdieng pat de ba ka dei ka sngi ngi hap shah jingit khyndiat khynsoit mo, te ki pynshet hi noh ma ki. Te ngi sngewkmen kein, ngim tip ïa ka jingmut jong ki na shalyndet. Namar ka karta jong ngi ruh kim pat da sngewthuh ka jingmut aïu kata ka jingshah jingit. Te ynda la dei kata ka por bam, ma ki ki la ai ngi, ha ka jaka ba kin ai ka ja shi pliang ki la ai noh shi pawa ka pliang. Te ngi peit ïa kata ka umshit ne kaei ruh ka ibang bha. Hynrei ngim tip pat de hangkatu ki la leh kumno. Ynda ngi la bam, bad ha ka jaka ba kin ai jhur khleh lane kum ka pylleng, kumta kim ai, ki phon ïa ngi da uei ki tip. Ki ai ïa ngi da u sohngang. Shu phon beit kumtu bad ki ot arliang. Shu ai ïa ngi kumta. Te ynda ngi la bam, la mad ïa kata ka ja, sha moit sha moit, sngewthuh ka jingsat ka phi kum poi pyrthei shuh. Sngewthuh ka jingkhluit da ki wa khlieh. Namar balei, hadien sngewthuh ngi ong ba ngi ot u phan artylli, ngi ai ka um lai mok, Bad u Sohman kem 1 kilo. Te ynda ngi la bam, ngi nud bam shuh shano. La mat shi samoit ar samoit, hap bret noh. Don bok pat de ba ngi ki khynnah hostel ngi ri sniang bun, ngi ai ki sniang. Kam sep ei kein ka bam. Hynrei lada ngi bret, ngi la long pop. Te hynrei ngi don ba ngi ri ki sniang pat de ngi ai noh ki sniang. Te hadien kumta ngim lah bam. Hadien ta ha ka jinglong khynnah jong ngi pat de ngi tom ïa ki phadar. Ngi ong balei ki phadar ki leh ïa ngi kumne. Ngi la siew da ka bai hostel. Balei ki pynshah jingit ïa ngi. Ka jinglong khynnah ngim tip ka mut aïu kata. Ngi mut beit ba phadar ki pynshitom ïa ngi. Hynrei haba nga puson hadien habud ynda nga la sngewthuh ka jingleh jong ki ka pynlong briew lane ka pynman briew ïa ngi. Ba khyndiat khynsoit ngi la shah jingit, ngi la shim bynta lang te ka jingshah shitom jong U Trai Jisu. Ngi la shah shitom lang bad U Trai Jisu lyngba ka jingleh ki lyngdoh na ka bynta jong ngi. Bad kawei ka jingjia kaba nga pynïasyriem bad ïa kane ka jingshah jingit mo. Hynrei kane kam dei ka jingshah jingit. Nga kynmaw ha kawei ka sngi ba nga leh lakait. I mei i bom i shoh ïa nga bad i ong ïa nga ngam ai ja shuh ïa me. Hynrei i shu kren kai, nga tip ba i mei i ïeit. Wat la ngi ki khun ngi sniew ngi lakait kano kano ruh, hynrei i ïeit ïa ngi. Hynrei ha kata ka jinglong khynnah jong nga pat de nga tieng, i ong ba lada me wan sha ïing ruh ngan shoh ngan bom ïa me, men ym ïoh ban bam ja. Te ha kata ka jingtieng nga la thngan palat. Kata ka kper ngi thung phang karo, nga leit khlong da uto u phang karo, da ka por ba nga dem, ngam tip ba i mei i wan nadien. I bom ïa nga da ka tyllai star, bad ka tdong jong nga, saw sngi ka dang sah dak sah da u tyllai star. Te nga kynmaw ha kata ka por, kam dei katu ka jingshah jingit jong nga. Hynrei nga shu pynïasyriem khyndiat ba kam dei kane ka jingshah jingit, kam dei kata ka jingpynshitom kaba ma ngi ngi dei ban leh. Hynrei ka dei ka jingpynlaitluid kaba ma nga nga la ong ha kane ka por kaba nga kren ïa phi. Ngi sngewnguh ïa me U Trai Jisu. Bad kane ka jingshah jingit jong ngi ha ka jingdom riang mo, ïa ka jingdom riang. Nga shu ai ka nuksa. Lada ma nga bad ma phi ngi dom riang 100 sien ha ka shi sngi, kum ki kmie ki kpa ngi dom ïa ki khun, ne kum ki hynmen ki para ngi dom ïa ïano re ïano. To ngin ïa ai lad ïa U Blei. Lada ngi dom 100 sien ha ka shi sngi, to ngin ïa dom noh tang 10 sien ha kum kane ka aïom lem, ne ha kum kane ka taïew kaba khuid. Ngin pyrshang katba lah ba ïai ba ngin pyrshang, ngin control ïa kata ka jinglong dom riang jong ngi mo. Ba kiwei ruh kin ïohi ïa kata ka jingkylla jong ngi iwei pa iwei ha kane ka jinglong dom riang jong ngi. Hangne une u Pope Kyrillos mo, Pope Kyrillos u kren kumne shaphang kane ka, ïa shaphang kane ka jingshah jingit jong ngi ïa kane ka jingdom riang lane ïa ki ktien ki thylliej kaba ma ngi ngi kren, u ong kumne ha ka ktien nongwei ka ong ne, "The fasting tongue is better than the fasting stomach." Sngap. Ong ka jingshah jingit jong ngi ïa u thylliej kaba ma ngi ngi kren ka kham bha ban ïa ka jingshah jingit jong ngi ka kpoh. Namar teng teng ka dei na ka ktien ka thylliej kaba ma ngi ngi kren ngi khana ka pynmong ïa kiwei. Hynrei ka kham bha pat de ban ïa kaba shah jingit ïa ka kpoh, ka kham bha ba ngin nang shah jingit ruh ïa ka ktien ka thylliej kaba ma ngi ngi kren. Une u Pope u kren shaphang kane. Bad kaba lai ba ngi shah jingit na ka jingsarong. Ha ka jingsarong, ha ka jingim jong ngi kum ki briew ngim lah ban kiar ïa kane. Hynrei nga sngewkwah ban kyntu ba ngi dei ban long barabor kiba sngewrit. Kumba U Jisu hi u la ong, nga long uba sngewrit bad uba jemnud ka dohnud. Te ma nga bad ma phi ruh na kumno kumno ngin pyrshang ba ngin pynhiar percentage noh ïa kane ka jinglong sarong jong nga bad jong phi. Na ka 100 ngi lah ban pynhiar sha ka 50, na ka 50 ngi lah ban pynhiar sha ka 20, na ka 10. Khamtam eh ha kane ka aïom lem bad ha kane ka taïew kaba khuid. Bad u Pope John Paul ba ar bakhuid u kren ïa kine ki kyntien mo. Da ka jingshah jingit ngi tip kumno ban ong em ïa lade khnang ban ong hooid ïa U Blei. Sngap. Da ka jingshah jingit ngi tip kumno ban ong em ïa lade. Bad kumno ba ngin tip ban ong hooid ïa U Blei. Kata ka dei ka jingshah jingit na ka bynta jong nga bad jong phi, kaba une u Pope John Paul ba ar bakhuid ruh u kren na ka bynta jong nga jong phi iwei pa iwei. Bad Na ka jingkren jong uwei pat u riewkhuid, une u Basil the Great bakhuid, u ong kumne shaphang kane ka jingshah jingit mo. U ong ba pynlong ïa ka kpoh jong ngi kaba rit, ïa u thylliej jong ngi ba un sngap jar, bad ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi kaba khuid, ka dohnud jong ngi kaba suba, kaba sngewrit bad kaba jemnud. Kane ka dei ka jingshah jingit, sngap. U ong ïa kine ki ktien u Basil the Great bakhuid mo. U ong pynlong ïa ka kpoh jong ngi kaba rit, ïa ka thylliej jong ngi ba un sngap jar, ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi kaba shai kdar, ïa ka dohnud jong ngi kaba khuid, kaba sngewrit bad kaba jemnud. Kane ka pynlong, ka dei kata ka jingshah jingit na ka bynta jong nga bad jong phi. Ïaroh ïa me ko Jisu. Ïaroh ïa me ko Jisu. Ka jingshah jingit ka pynïajan ïa ngi sha u Jisu. Kan pynthymmai ïa ka jingngeit bad kan pynkhreh ïa ngi ban leh kmen ïa ka Paskha da ka dohnud kaba kmen. Sngap. Ka jingshah jingit ka pynjan ïa ngi sha u Jisu, kan pynthymmai ruh ïa ka jingngeit jong ngi. Ba kumno ba ngin pynkhreh bha ïa ka Paskha bakhuid da ka dohnud kaba kmen. Kata ka dei ka jingshah jingit na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Kumba na ka gospel kaba ngi la ïohsngew, u Jisu u ong kumno haba ngi shah jingit? U ong ïa kine ki ktien, haba phi shah jingit, phim dei ban pynran ïa ki dur ki khmat jong phi, lane ba phin leh sngewsih mo. Haba phim dei ban leh sngewsih kumba leh ki arsap. Ki pynran ïa ki dur ki khmat jong ki ba kin tip ki briew ba ki shah jingit. Hynrei u Jisu u ong kumno ïa ngi, ïa nga bad ïa phi? Haba ngi shah jingit, ngi dei ban sum ïa la, ngi dei ban btai ïa la ki khmut ki khmat, ngi dei ban sum, ngi dei ban sleh, ngi dei ban leh kmen na ka bynta ka burom jong U Blei. Nga sngewbha ban ong ïa phi khyndiat shaphang kane ka jingshah jingit. Kumba ka ktien jong U Blei ka ong, ngim dei ban sngewsih. Lada ngi kwah ban leh sngewsih, nga sngewbha ban ong ïa phi, ngi dei ban bud ïa ka nuksa babha jong ki paid Ninibe. Haba u Jonah u leit ïalap na ka bynta jong ki, kylla kaba mut, ki sngewsih, ki kup ïa lade da ka byrni, ki ber ïa lade da u tpei. Te ma nga bad ma phi ruh, lada ngi kwah ban leh sngewsih, ngi dei ban leh kum kine ki paid Ninibe. Hynrei u Jisu u ong ba ngim dei ban leh sngewsih te, ngi dei ban kmen, ngi dei ban sum ban sait. Lada bun na pdeng jong ngi ruh, lada ngi khriat ha kine ki taïew, ngim sum shisien ruh, ngi dei ban sum noh mynta shisien shi taïew. Lane lada ngim ju leh style, ngi sngewbha ban ai ka nuksa kum ïa ngi ki riew rangbah kaba nyngkong mo. Lada ngim ju leh style, ngim ju phong kut, te ha kum kane ka por, kane ka aïom len ruh, lada phi shah jingit, phi dei te ban leh style. Lada phim don kut ruh, phong na ka kut skul jong ki khun ruh, dang ruh tai skul ruh biang beit. Ka bynta ka burom jong U Blei, leh style. Ym lei lei, phi leh na ka bynta jong U Blei. Ïa phi kum ki longkmie ruh, ki bym ju leh style, lane ki bym ju sleh, ki bym ju riam style kumne kumtai. Na ka bynta ka burom jong U Blei, ba phi leh ka mon jong U Blei, leh style noh. Lada nga shu ai nuksa, lada kumba phi ki longkmie ki bym ju phong patlun ruh, phong la phong noh shisien. Mynta por len ju lei lei. Don don pang kylliang patlun jong u mei kpa ruh biang beit. Namar phi leh na ka bynta ka burom jong U Blei. Te ïa phi kum phi ki khun samla ruh, lehse don na pdeng jong phi ki bym ju leh style. Thied la thied tu pon ba 10 tyngka ne Fair Lovely, ta la kata. Kane ka aïom len, sleh ki shñiuh jong phi, leh style, namar balei phi leh na ka bynta ka burom jong U Blei. U Don Bosco bakhuid u ong kumno, to leh kmen, to mareh, to rynsit, hynrei wat leh pop. Wat leh pop. Te ma nga bad ma phi ruh nga ong hangne ba lada phi leh style, lada phi riam style, lada phi leh kmen, phi leh sngewbha na ka bynta ka burom jong U Blei, hynrei phim dei ba phi leh pop te. Phim dei ba phi leh pop, hynrei phi leh na ka bynta ka burom jong U Blei. Ka ktien jong U Blei hi ka ong, to sum to sleh, to leh na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Ba phi shah jingit phi dei ban long kumta. Hynrei wat na pdeng jong ngi bunsien hi, wat ma nga ruh, ka jinglong briew nga bunsien ngam ban kren shaphang kane ka jingshah jingit hi ngam lah. Mynta nga long ba thngan bha. Khamtam ïa kane ka por len lei ki jingpynshoi ki bun bha. Ha ka jaka ba ngan bam ja tang shi pliang nga kum bam lai pliang. Nangta ka jaka ba ngan dih sha tang shisien arsien nga kum dih sawsien satsien ruh. Kata ka jinglong briew jong ngi. Hynrei ngi dei ban pyrshang katba ka jia ha la i buit i bor. Ba U Jisu hi u ong ba ngin long barabor kita ki khun kiba ïeit ïa jong U Trai Jisu. Kata ka dei ka jingshah jingïeit na ka bynta jong nga bad jong phi. Ïaroh ïa me ko Jisu. Te ngan phai noh sha kaba lai, kata ka dei ka jingleh kam isynei. Dei ka jingleh kam isynei na ka bynta jong nga bad jong phi. Teng teng haba ngi shu mutdur ïa ka jingleh kam isynei, ngi lah ban ong ba ka dei ka jingai jong ngi ïa ki baduk ki batoi. Kata ka dei ka jingdon lypa jong ngi ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi iwei pa iwei. Ka dei beit tang kata ka jingïarap ne ka jingai jong ngi ïa ki badonkam. Ngi lah ban shu mutdur beit kumta. Hynrei kham batai shuh shuh ïa phi khyndiat shaphang kane ka jingleh kam isynei. Ka ong ba ka dei ka jingpynkhuid ïa ka dohnud lyngba ka jingïeit. Sngap. Ka dei ka jingleh kam isynei, ka dei kata ka jingpynkhuid ïa ka dohnud lyngba ka jingïeit. Sngap. Lyngba ka jingïeit. Ka jingai ka pyndykut ïa u kynjri jong ka jingrahak. Sngap. Ka jingai jong ngi ïano re ïano kiba donkam ïa ka jingïarap jong ngi, ka pyndykut noh ïa u kynjri jong ka jingrahak. Ïa ka jingrahak. Ïa ban sngewthuh ïa ka jingrahak jong ngi kum ki briew, bunsien ngi rhah ïa kiei kiei jong kane ka pyrthei. Khamtam eh ban ïakren shaphang ka pisa lei, mynta ngi shu ong balei ka pisa ka kren briew. Teng teng ngi rhah ïa kata. Hynrei ne shuh shuh ka ong ba ka jingïarap jong ngi ka dei ban long da ka jingsbun kaba mih naduh ka dohnud. Ka jingïarap jong ngi ka dei ban long ka jingsbun kaba mih naduh ka dohnud jong ngi iwei pa iwei. Ngi ïasam lem wat hapdeng ka jingduna ïa lade. Ngi ïasam lem wat hapdeng ka jingduna ïa lade. Wat lada ngi duna ka jingdon jingem jong ngi ruh, hynrei ngi ïasam bad ïa kiwei ruh kiba donkam. Kata ka dei ka kam jingleh isynei. Hynrei lada ngi ah ngi leh na ka jingpahuh jong ngi, lane ba ngim lah shuh ban pyndonkam, lane ba namar ba ngi la bun palat, namar ba ngim lah shuh ban pyndonkam, ngi la kwah da kiwei kiwei kiba thymmai, ngi ai noh ïa kiwei, lane ngi ïarap noh ïa kiwei, kata kam dei ka kam jingleh isynei jong ngi. Kam dei ka kam jingleh isynei jong ngi. Hynrei ka kam isynei kaba ma ngi ngi dei ban leh, kumba nga ong hi, ngi ïasam lem wat hapdeng ka jingduna ïa lade. Wat hapdeng ka jingduna ngi ïasam lem ïa kiwei ruh kiba donkam ïa ka jingïarap jong ngi. Ka Mother Teresa bakhuid ka ong kumno, ka ong kumne ïa kine ki kyntien mo. Lada ngim lah ban bsa da ki hajar ngut kiba donkam. Sngap, lada ngim lah ban bsa da ki hajar ngut ki briew kiba donkam, hynrei ngi lah ban bsa tang ïa iwei da ka jingïeit bakhraw. Sngap. Ma nga bad ma phi, ngim lah ban bsa da ki hajar, lane da ki spah, lane da ki phew ngut, lane ngim lah ban ïarap ïa ki, hynrei la kumno kumno iwei ngi lah hi ban ïarap ïa ki, hynrei da ka jingïeit. Ka Mother Teresa ka ong, da ka jingïeit. Lada ngim don jingïeit ruh ngi shu ïarap kumto tang ha kaba ngi kwah burom, kumba U Jisu u kren hangne ïa ki Pharisi. Te kata kam long ka kam isynei na ka bynta jong ngi. Hynrei lada ngi ïarap ïa pat ïa ki da ka dohnud, da ka jingïeit, kata ka dei ka kam bakhraw kaba ma nga bad ma phi ngi ïarap ïa kiba donkam, lane ka dei ka kam kaba ma ngi ngi leh isynei na ka bynta kiwei. U Augustine bakhuid u ong kumno? U ong kumne, phi mutdur ba ka jingduwai jong phi kan her sha U Blei, kata ka dei ka jingkylli. Phi mutdur barabor ba ka jingduwai jong phi kan her beit sha U Blei? Pynlong ïa ki ar tylli ki thapniang. Kiei kita ki ar tylli ki thapniang mo, u Augustine u ong, kaba nyngkong ka dei ka jingshah jingit, bad ba ar ka dei ka jingleh isynei. Ki ar tylli ki thapniang ba pynlong ïa ngi ba ngin her, ba ngin poi sha U Blei, ka dei kaba nyngkong ka dei ka jingshah jingit, bad kaba ar ka dei ki kam jingleh isynei jong ngi. U Augustine u kren ïa kine shaphang kine ki kam isynei bad kine ki jingshah jingit kaba ngi dei ban leh. Ngi phai shuh shuh na ka Gospel jong u Lukas, ka lynnong kaba 21, ka dkhot 1 haduh 4. Ngi kynmaw ïa kito ki riewspah kiba ïanoh jingai sngewbha jingtyrwa ha ka temple. Ma ki ki ai ka jingai sngewbha na ka jingkynshew jong ki, na ka jingpahuh ka jong ki. Namar ba ma ki ki ïoh, ki don, ki em, ki pynnoh ïa ka jingdon jong ki katkum ka jingdon jong ki. Hynrei Jisu u kren ba ong ba ka don kane kawei ka riewkynthei kaba duk bha. Ka pynnoh ïa ka jingkynshew jong ka da kine i ar pisa, ma, ar tylli ki pisa, kaba ma ka ka long ka briew kaba duk. Hynrei wat hapdeng ka jingduk jong ka, ka ai ïa U Blei katba ka don ban im. U Jisu u ong ba U Blei u pdiang da ka dohnud ïa ka jingai jong kane ka riewkynthei ban ïa kito ki jingai jong kine kiba riewspah. Ngam peit ngam thew mo ïa phi kiba riewspah, hynrei nga sngewkwah ban ong hangne ba Jisu hi u kren. Ym dei eh ba phi ong ba kiba riewspah kin long kumta kumba long hangne ha ka gospel katkum u Lukas, hynrei em. Nga sngewkwah ban pynkynmaw ba ma ngi haba ngi ai jingai, lane ngi leh isynei ïano re ïano, ngi dei ban leh da ka dohnud kaba khuid, lane kumba ong ka Mother Teresa bakhuid, dei ban leh da ka jingïeit. Da ka jingïeit kaba wan na dohnud, kaba wan na ka jingim kaba ma ngi ngi im man la ka sngi kum kita ki khun jong U Trai Jisu Khrist. U Francis jong Assisi bakhuid ruh u kren kumne shaphang ka kam leh isynei, ma. Ka jingleh isynei ka dei ka hok bad ka jinghiar pateng kaba thied na ka bynta kiba duk da U Trai Jisu Khrist. Ka jingleh isynei ka dei ka hok bad ka jinghiar pateng kaba thied na ka bynta kiba duk da U Trai Jisu Khrist. U Francis Assisi ruh u pynkynmaw ïa kata ka kam jingleh isynei jong ngi iwei pa iwei, khamtam ïa kane ka aïom Lent bad ha kane ka taïew kaba khuid. Kumba U Jisu hi u kren ïa kine ki kyntien kiba ong, shisha nga ong ïa phi, kata sien ba phi leh ha iwei na kine ki para barit eh jong nga, phi la leh ïa nga. Ma nga bad ma phi ruh iwei pa iwei, lada ngi la leh ïa iwei na ki para barit eh kiba donkam ïa ka jingïarap ka jingisynei jong ngi ha ka kyrteng jong U Trai Jisu da ka jingïeit, ngi la leh ïa U Trai Jisu hi te. Ngi ai kam isynei, ngi leh isynei ïa kiba donkam ïa ngi da ka jingïeit, da ka jingpalei mynsiem. Ym dei ba ngi leh na ka bynta jong ki, hynrei ngi leh na ka bynta jong U Trai Jisu. U Jisu hi u ong, shisien ba phi la leh na iwei barit eh, ki para barit eh jong nga, phi la leh ha nga. Kata ka jingim Khristan jong nga bad jong phi ruh, ngi dei ban leh ha kum kane ka aïom Lent bad ha ka taïew bakhuid bad ha ki sngi kiban wan ha ka jingim jong nga bad jong phi ruh, kaba man la ka sngi. Ïaroh ïa me ko Jisu. Ïaroh ïa me ko Jisu. Te shuwa ba ngan pynkut ha kane ka janmiet kaba mynta, ngan shim biang na ka shithi jong u Paulus sha ki Ephesos, ka lynnong kaba 4, kaba 32, ba pynkynmaw ïa ngi ïa kita ki kyntien sharai kiba ma ngi ngi dei ban im ban man ha kum kane ka aïom Lent bad ha kane ka taïew bakhuid, ba ngi shuwa ba ngin pynkhreh bha ïa la ka jong ka dohnud, pynkhreh bha ïa la ka jong ka ïing ka sem na ka bynta ka Paskha kaba kmen kaba suk. U Paulus u ong kumne kine ki kyntien, u ong na ka bynta jong nga bad jong phi ruh. To long pynban kiba sbun markylliang, kiba sngewlem, kiba ïamap uwei ïa uwei pat, thik kumba U Blei u map ïa phi ha U Khrist. Kata ka dei ka kyntien im sngi kaba ma nga bad ma phi ngi dei ban im sngi ha kine ki aïom Lent bad khamtam eh ha kane ka taïew kaba khuid. Ba ngi dei ban long barabor kiba sbun, kumba u Paulus u ong, ba ïamap markylliang, ba sngewlem, kiba ïamap ïa uwei uwei pat, thik kumba U Blei u map ïa phi ha U Khrist. Kine ki dei ban long kita ki kyntien im sngi na ka bynta jong phi iwei pa iwei ha kane ka taïew kaba khuid. Ha kane ka taïew kaba khuid. Te ngan pynkut noh da kine ki kyntien jong u nongta jong kane ka CMC, u John Mary Vianney bakhuid. U ong ïa kine ki kyntien: Wat pyrshang ban pynsngewbha ïa man la ki briew, hynrei pyrshang ban pynsngewbha ïa U Blei, ïa ki angel bad ki riewkhuid baroh ha bneng, namar ba ma ki ki dei ki briew kum ma nga bad ma phi hi. Sngap. Ong wat pyrshang ban pynsngewbha than ïa ki para briew baroh, hynrei pyrshang ban pynsngewbha shuwa ïa U Blei, Ïa ki angel ha bneng bad ki riewkhuid ha bneng, namar ba ma ki ruh ki dei ki riew paidbah kum ma nga bad ma phi. Te nga pynkut noh da kine ki kyntien kaba u John Mary Baingi Bakhuid u ong ba ngi dei ban pynsngewbha shuwa ïa U Blei, ïa ki angel bad ki riewkhuid baroh ha bneng, bad ïa kaba pynsngewbha ïa ki briew ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi. Te to U Blei jong ka jingsuk, U Syiem jong ki syiem kaba ma ngi ngi rwai Hosana shajrong tam mynta ka sngi, ngin ym ong ïa u ha kane ka taïew kaba khuid sahnarphna ïa u. Ngim dei ban ong kum kita ki Jiw ha ki por ki 2000 snem mynshuwa, sahnarphna ïa u, sahnarphna ïa u. Hynrei ngi dei ban long barabor kita ki Khristan kiba buh nyngkong eh ïa u Jisu ha khmat jong ngi iwei pa iwei, kum uta u pdeng jong ka jingim Khristan jong nga bad jong phi. Kum uta u pdeng jong ka jingim Khristan jong nga bad jong phi, ba ngin long ruh ka nuksa babha sha kiwei pat bym ithuh ïa U Trai Jisu Khrist ruh. Sa shisien, U Blei jong ka jingsuk, U Blei jong ka jingïeit, un don ryngkat bad phi iwei pa iwei ha kane ka janmiet kaba mynta, ba ngin dap ngin biang, ngin im suk im saiñ, khamtam eh ba ngin shakri kham bha ïa U Blei ha kane ka taïew kaba khuid baroh shi taïew. Ngin shakri kham bha shuh shuh ïa U Blei ha ki sngi ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist.